cumudul dah ke selam. Kan long kemno sarai. Kau gangam lut barok sepok kendau. Lo ayap tu meh. Memtip isu na. Iding buon ba cakah sana mah. Atrai di pentip nai kibriyo sasar. Kibriyo le mentah ki thiet taman yok lom centiam. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki Nongyalam ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Ri Mulyang Circle ki balayo ujor halor ka jingor jingnam jong ki pajba kathan na ka jingsa khongreng bat ka kala yingja ka Langpi Health Sub Center ki dkhot bat ki Nongyalam ka sengkila hiar jurep yakni ka jaka a jing sumar ha ka bakila lab bakampat trekam satya bat kala yingja. Na lor kata kila lapru baka ying building kala sop de kisanyum bat ka bam ikop sio banong baka de ka ying ka balasna na kabenta ka kot ka khia kaban ajing mento ya kipajba. U Presiden ka FKJGP Ri Mulyang Circle uba serbilen lingdo habakran cikila patai kubor ulaong baka sorkar kala menjur ban bu yakani ka health sub center bathamai ha Langpi nadu kisnam ki baka menchua ha kabaya ka building lasana pendep nadu usnam arajar arpuar hanrai hadu mentakani ka sub center kampat dan watang uweru unong trei namarba 4 kam satya. Na kaliang jong ka seng ka dawa ya ka sorkar jela ban pentrekam no ya ka niga jaka ajing somar ban subu tangkum ka yingja. Dia ka niga singi na kaliang jongi ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Ri Mulyang Circle. Ngilayo jingtip bagane ka Langpi Health Sub Center ka bala tei hangne nadu arjar arpuar kala pendab ya ka. Bat hadu mentang yu iba ka klemdon kinong trei ki jongka omdon doktor omdon nos bat kala kelalong ka ying ja ka ying klau kumne ilawan ban pensisa ka sengi ngilap sisa bagane ka ying kala sob de ki thlang kala sob de ki sanyum bat ni ithu ba kalong ying ja tikane ka kalong ka e ka basusi yangi kum ka dong ka thain khamtam yangi kum ka seng ka bangila juyai dawa nadu ki por ki ba menswa ngidap dak jing sukemen hak jing sha hak ni kisnem dap bang nyo jing te ba sarkar ka ai ya kane ka health sub center hang ne Langpi ndrei ni susi pade ba hadu menta ka jing don jog ni ka sub center ka klem don jing erap e yengi bat ka chulong le no e te namar kata ni ka sngi ngi don hang ne ngi dawa kum ka seng ya ka sarkar ba ka dei ban buno ikinong trei hak ne ka sub center kenang bakan long kajing mentoy yang pajba yang kadong kathan te bro sikata ngiui baki pajba kisitom hakaba phalai sumar sedu sanong Langpi si kidon ki balai sedu tonghor kidon ki balai sedu aradonga te kajing don jong ka sub center kala kan yarap sibun lada ka sorkar kan pai khmat ban buno ikinong trehang ne na kaliang jong ka seng ila jutho na kapor sa i district health officer jong ka Nongstoy tenre hadu menta ngi iba ki klempar le ai te menta ngi dawa pak sarkar ka diban pendiang no ikinong tre ha ka sub center kumbala bu hang ne Langpi. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now.
For once, I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.